Kaseng Nyautrep Youth Council HYC West Castle District harangkat ke HYC Nongstone Circle mentak singi ke khatlai trik ukala lengkot kila lej ban jengo ike yeng jengo kong bi bisil daleng khoi bot uba pul bak walang kibla du no ike yeng nak jing ja plu ding nak liang jeng seng HYC kala no jeng yarap rush ke long yeng dai ki marbam ki tiar shet ki blanket bat ke song pisa kum kadak jong ke jing sngolam halor ke jing du no jong ki ike yeng baru ban ai men se meki kumban chupen kan mau baka yeng jeng kong bi bisil daleng khoi bot uba pul bak walang kabadana pok snong porso sat West Castle District kala plu no aka khat artrik mentau benai kapor kumbal laish per minute no pais ngi bat kitilik ding ki baklang bha kila bamdu ya baru ki jing dong jing em hapo ka yeng ndrai don bakpat bha ka jing ja om shimla don kanu kanu ka jing mensau te ngina liang ka seng ka HYC Northern Circle rengkat ka HYC West Castle District tengilawan ban sngolem ya kane ka yeng ka bang yo jing tip pa kadon ka jing plu yeng hang ne ha ka snong morok persosat te ha kane kapor mata ngaso ban ai kuble ya i sodar jong kane ka snong kumju i sekretari snong jong kane ka snong te khamtam ya ki niki dikot ki jongi ki bedon hang ne kadong pat kathan magila pentip hangi kum ka Northern Circle kat kumju ka ha ka HYC West Castle District bah kane kapor pengilala ban pendiap ban sngoliam ya kamram kaba gila wan banno lagi jingarap ki balong lagi tier rengkat ki marbam kumju bat kasong bisa te ngasngo ban kerpat ya kiwe ru ki seng mon kinong trei mon subha ki badon kamansim bat sngolem bakin phai khmat lem ya kum kane ka jingja khnang ba kenyo kloi ya ki jingarap ki bapura namar ba ha kane kapor kabamata kadang dai kapor kabakriat kalong ka ek kaba sngau kta kamansim kaba susi yang i kum ki pajba ki ba don ka jingkit kle na banta ka jaj benru ha kane kapor